Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Haka jermit jongka afnyoterik jumang arjar penriau kladon ka wei ka jingja ka basngosir kai henre na ka jingye bat ka jedau nong thau ka wei ka habret ka badang prasnam karta ka lalait na kti kirunar ki bathmura bor ya ka na ka wei ka snong ka bahab apo nongpo police station Riboy district katkum ka ejahar ka bala lek ban ujo da ka kmi ka tei ka habret ya ka ba lasenran lang da ka seng women organization of Riboy district ward han nongpo women police station la pentep ba ka tei ka jingja la ja hakipor janmien hakaba ya kate ka habret layalam da wei ubriu uba itu khmat shaka wei ka jaka kata da ka bale jubor habara jubor ya kate ka khna na surok hakapor bakadang ya lenti kaladon ka jikhun reuniu rangba ula job bat pensyong jubor hakmat jong ka bai hadu bandapoi hakawei ka jaka ka bajngai na kasnong bat ka balong kenja haka FIR kata katkum ka jingbatai kate ka khna layathu ba andalapoi hakate ka wei ka jaka bakenja bat jengai snong uni runar ulapen senge ya ka bai baleo i baladan lupa selai ngut ki wei bat artli ki bai kumta uni ubara bor ulaong ya ki ba kinwan ra ka berni stem ban thep khnang ban yo ban lek dia dei ha kate ka por ba kani ka khna ka yo ban lai na kti uni runar bat ban perta ban pan jeram ka balayo sngo da ki wei kirang ba ki bade ki nong bala thep pai halenti ban le chak wei ka snong nakji sngo ya kani ki te kirang ba ki layo baneram henre ki te gurunar kilayo phet badya i kini kirang ba nong bala theppan kila IT no haurang ba jong kasnong kaba ki ya bala jong kasnong kabasa kate ka khna ya menta ki pulet kin sedang bajing toket ban thuet ya ki te ki brio habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya